Khublei ko Maria, dap jingïeit, U Trai u don bad pha, la khuid ïa pha ha ki kynthei, la khuid shuh ka pot jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Blei, duwai ïa ngi ki nongpop mynta, por jingïap jong ngi. Amen. Ka video jong ka Maria kaba wan paw ha sahit bneng, ba la ïohi na ka dong Kharkamni, kaba la saphriang lyngba ki rynsan jong ka WhatsApp, ha kaba la ïoh ban ring ïa kane ka dur jong ka Maria na ka ïing jong i Kong Monica Kharkamni. Haba ïoh ban ïakren bad ka Kong Monica Kharkamni mynta ka sngi ka 2 tarik u Risaw, ka la ong ba ka jingïohi ïa katu ka dur jong ka Maria ka dei naduh ka 30 tarik u bnai Nailur, ha ka por kumba 10 shiteng mynmiet. Bad ha ka por ba ka ïohi nyngkong ki nang mut ba ka dei ka dur jong u Jisu, hynrei hadien pat ki sa ithuh ba ka dei ka dur ba paw jong ka Maria. Hadien kata, mar syn ïohi ba ka dei ka dur jong ka Maria, ki la ring da ka mobile phone bad ki la duwai da kaba ong khublei Maria. Ka la ong ba ka jingïohi ïa kata ka dur jong ka Maria ka dei namar ka suiñ bneng ka dum, hynrei tang hangta ba paw kane ka dur jong ka Maria ka shai kdar bha. Ka la ong ruh mar syn ïohi kane ki la sngew lyngngoh bad ka la sdang ban jah suki hadien ka la neh kumba 10 minit kane ka jingwan paw ka dur jong ka Maria. Shuh shuh ka la ong ba kane ka jingïohi jong ki kam dei kaba shu thaw, hynrei ki da ïohi da la ki jong ki khmat, bad ha ka jingngeit Khristan ka la sngew ba ka pynkynmaw ïa ki ba ha ka 1 tarik u bnai Risaw kin leh burom ïa u Rosary bakhuid da kaba pynlong ïa ki jingduwai. Oi Alicia, ngi mih na ne na ïing jong i mei namar ba ha ka 30 tarik ngi trei kam, namar 1 tarik ka dei ka sngi ïateh ktien jong ka khun ka para. Te ngi mih na ne 10 shiteng da poi hangtai ha kata ka jaka nga ïohi ïa ka long ka jingsaw jong ka suiñ bneng kan. Te mar kumta nga ong ani, long kum Jisu nga ong kumta kan mo. Nga i Jisu, kane ka khun pat kawei ka ong em em mei. Ym dei de Jisu, dei ka dur jong ka Maria. Te kumta hi nga tang mar ïa ong ani nga i Jisu nga tah kyrteng kan nga tah paw. Khun Mynsiem Bakhuid, amen. Ine i khun pat ong ym dei, ym dei de mei, dei ka dur jong Maria. Te kumta hi kane ka khun ruh ka la shim ïa ka mobile ka la ring mo, ngi la ïa duwai bad khublei ko Maria. Kut kumba katno baje trai phi ïoh capture kata? 10 shiteng. 10 shiteng mynmiet. Mynmiet. Long ka suiñ bneng ka dum. Te tang ha kata ka jaka kan ka shai. Ïohi long, ïohi kumba long kum Maria te. Ïohi shai kata kan. Da kan sa ring video pat hadien. Ngi don san ngut, ma nga, iwei i khun Shanang bad saw ngut ma ngi kan. Saw ngut. Long ngi lyngngoh mo, ngi long kumta mo ha ka jingngeit Khristan mo, shem la ïohi long, la long pher te mo ka ïohi. Ïohi te nga kumta kan nga leh da ka diengphna nga la, ka kine i khun pat la ong ba ym dei, ym dei de mei ka u Jisu, dei ka Maria. Te nga la duwai kumta nga la ïeng shiphang. Te ma long kata ka jingïohi pat ka nang jah te. Ka nang jah nga phone ïa kata ka khun ba don hangne ïa kane. Long ngi trei kam hangne te mo. Te nga phone ïa kane nga ong ba wan sa wan peit lang te ma kam shim phone. Te nga phone pat ïa ka para kan, te kata ka para pat mar ïa ïoh ka phone. Ka leit mareh shatei kane ne. Ka leit kiew shatei shalor. Shapoh jong slep kan, te ma kam ïohi shuh, ka ïohi tang soh ka jingsaw de. 5 minit, 10 minit ïa. 5, 10 minit. Oh. Kane sdang bha mo. Long ngi la duwai, jingduwai khublei ko Maria te shi, ïa 10 sien ngi la duwai. Long ym dei mo ba shu ngi ring ne ngi ïoh ngi shu i beit da ka khmat la jong mo. Kum ka jingngeit Khristan te nga long nga sngew ba ka pynkynmaw ïa ngi te ba ha une mynnin 1 tarik ka dei ka ba ngi leh burom ïa u Rosary bakhuid, ngi dei ban duwai Rosary. Nga ong ba imat ka Maria ka kwah ïa ngi ba ngin duwai ïa u Rosary kan. Kum ka jinglong Khristan jong ngi. Long la jngai te ngi long la jngai te, long la ïohi beit shatei. Long dei kan hangne hajan, dei ha kane ka jaka kaba ma ngi ngi ïeng, long ka ïohi beit shatei sha suiñ te. Em, em, ha ka suiñ, ha suiñ bneng te. Ha suiñ bneng beit mo. Hooid, ha suiñ bneng. Ma kumba ngi ïohi ha tu video mo ngi. Hooid, ha suiñ bneng. Ka jaka ruh ka dei hangtai, da leit mynta ruh ngin. Ka shiphang na ni hangtai te.